Kakinhun kinong shodo na keleng ki jaka kanong basilong kala persya ke jingpha jubor kibor sarkar badle shodo ah ke jaka shodo lani ka slaughterhouse kabadan hamoyong ini ke jing siu ka he shaba palat namar ka jinglut ban oddo ha ki sem ka long tang marstek mun da fi od hi ba pilut por ba od we masi Tekin kalong ni da mentah sim subuh ni mah ki ngasung ki online spa we te live spa we subuh da live tali long kendai spa we live kendai spa long sisni ya sisni da kendai spa te subuh si tayau o si benai la long kan lah kendai hajar oh kendai semula arpui hajar te arpui hajar long neng ba kata ka arpui hajar ni la yela te ben bate kami ki breu la la te ben ai kam da kata ka arpui hajar ki nong tre jungi ni la kamla te mentah yang min susiu ni live spa tang ba supui ni la la ban pun hadu kan ni la la ban pun pra ban pun khoi nya dong sedong ma tang ban sudi be tang nak ta ka mun ni ka dor kamun kom phi la kala he plat nam ba jung phi ni so la ta ke ni ta ti sin stiong lithi te ka masin nang the ban ngiwan ra ni bu ha khaying jungi bat bro stiong ni saot kat bat ngi don kam ar ne lai telis ni kat bayat ka yo te halor kata nongrem te ngi i bai kan ni ka jing don jong ni ka jaga bu masih yang ni te kanom long ka babiang namar ba la da kispa spa teli masih mo sin wan ra aksin stio ni bu sama jong la ka jong ni biang ni biang nong sarai pi sai gitu bukan biang ka do mo stio lawan hani kan ngaj dai kam num reko kan man la set ni tara susen ni te pilai mam iti kana ma dalong ka jing du nong ka dai yang hi kinong khai dalong ya kata koi Kaniga kinhun kabla airu de kajing tho chu CM ka KHDC ba HS chela badlet jurib ru ye kate ka jaka kalong bakani ka jaka shodo kan khatai ka kamai ka ji bar ka koi ka khia jang ki pai ba kalai thuru baklami persha harian meki pulat kilawan shim jing kheni ki nong shodo berbatha eki badlet oddo ha kate ka jaka kabadan hasanda bar kamaten lengba ka jing wan jong ki pulet hagi dukan dedo amulai baki ong ba dalak pli ke slaughterhouse baru khaj ya banilai dut sethe te kata ketika daw ba bangi kumnangi kum suong no haki meeting general meeting ki ba menshwa nakaliang constitution ngila persya e kan ni bangim tre banilai sethe kat bampan don ke jingya mo ke jingya jan mat ka marten maka marten kan long ketika daw ba ka ban pendu ban pentronya ke yo ka kod jongi kumnong dido hakinyo tering men taw nai Bila kaliang jong ka maulai police station ki wan sim kerteng ya ki labun ki hangnir ki dan ni ti ki ba ayu ki kli kerteng ke jaka odo ti ki bataingi hak tar ko tingi kum na kaliang ki nong odo masi ki try ba odo masi tingi persya jor halor kini takadang ye ti kilat klenti kumno ban dan ka mentam de bong tang na kaliang ka district administration mundai tan na kaliang jong CM re mentangi perparu na kaliang ki pajba pailang bakin sngo kan snap lam kini kijing maki ki babam ki so thu kham ba ban ngi kinong ad amadade ka do ko ba od na po marten hoto kinut magiban mo bakin the de ka do masi te kata ka de ka kanungrim ka bas khem bangi yeng ba mundai tanam ta jongi kinong odo re na ka menta pajba pailang ru babam ka do masi ya kani ka pulut da ka arku kat kejing pernah dia mentah lada ka sarkar sisa ka kwa ya kata ka bha ka miat mak mentah jungi ki pajba bat kumju ki nong sodo tharai kan das ayengi bagin pen bha halala ka jong kasam tharai kanang bha susu te ya kata hi kwa ben keren bat kengi ngila lekai ki silong ki awareness program tu ne ki jing training ye ngila le atai ICR ulawan ki ba oddo nanina ki nanina asam ye kilawan ki ai training ini ki ong ba kajing sna jong slaughterhouse kam darem pinsna ka balaila pasan lak punta kadon kilala pansna ba kila don nong penmana o pinsna ka slaughterhouse ka ba mini slaughterhouse usan pulang ngili ka nong nama ka oddo jong ngili ka bomlong bi ka bomi ru bomlong bi ka leer ka bomi ru ka bomlong bi te balikin ngin tiang kana do kata-kata ngin sia penbaha tangi taisam ngin sia penbaha tang kata kom ei ma tangumta hari inde pen yawan thanani ngin wan nyom lang hani ro ka jenjar ngi yong ni pajba kan ni pailang trai ngin wan od werun ong od sajonga werun od sajonga hala sepoi se syo ya dat so mengi bayak ni telong kata kan ya sarkar ka perkhat kan ni kumno ban le ma ban bha
ngilingi priang ba ya ka sorkar baka wara ya ka jing mentoy ngi pa ne ka jing pha ngi priang ba tama long kap sorkar ka di ban sngap ka di ban panding mulang ka ngi ru nong trei bo trei ka kami kham tip kham pha ka Nagaliang CEM ulang bon shim kiai ke nikam ban pha ke jing tho shi ki bo district namar omtang bakan khata ka yo ka kot bar ka koi ka khia hinre kan pendu kamru ye ki babon ki wan kundu ya amne te shong bha bangi nyeli pe chtai sha sport bani I kumno ka ja I shong consent ba haka jaka badun komarten kan dan ka jaka oddo kata ka di ka wi ka ba nakaliang jungan ko CEM ngas kulong consent kata ka ba bang do masita la su khonyo lo pahi ti kata ka di kawai ti bat sakwi pat adin mengile asung ni di gila ai ni jing tho chuki ni ti kiban do kam kitu ki balong ki bagi youtube ba site snir mo shong no mo ko youtube snir sedi kitu ki long buduk kam kitu bo pun prai ka do ki numyo shu bonwan chini katur kan long ka jing do kam kitu ki bala de ki snem de ki post nem si ki bala em hong tu ti kamut long nakaliang jong sarkar kam dei ban shu I ben gitu tang nang ni na maulai om dunaya ka sau phongut ki ban sadu kam ti chunu kin le itu kata ka di benda perkhat sanam pling nang thamai lai khra ting chunu gitu kin le ni ban shu le hak dak klem da perkhat lem na ka bantai jong ki mar ngai I ma kom ka long hadem sinyong ka jing di kiat ang tu ka long ka jing I that rong ya ka jai ban reu ndai ka badan ki biri ki balik ban kren ki hang tu ki ba ki tu ki long kami badi kiat ang tu ki ong menuban aja ki khun jungi hiye kitkan nim yo kam ti mentar ko mot nakitu ko mot kin sa don saki bon tli ki jaka kum keden sinjong ka ba ki bri na ka jing bam yo kam nak pi kini oi khau ja jong ki kin sale jak tu ti brok su up ka kiat ka ko government kam dei ban ignore ye kini ka bun ka dei ban su thu kum no ban le nak ta ka problem jong ki tinga sko ba ka ni ka slaughterhouse kam dei ban long tang hashi jaka di tangha kini nomor ka transport kan kata ya kibri ke bandan man lagi jaka ini banwan hi tambalong ka mini kalong kumno kibu ya kamot ya ka slaughterhouse jing jaka oddo bat kamarten ha ka ju ka jaka kata ka di ka main point ka ba pelong ya bandawan kwi ladi ya kini ke jaka sini